So before we sing the song, I would just like to remind us very quickly about a man from the Bible by the name of Nehemiah. You know, at the time of Nehemiah, his land, his people, they were held captive by the enemy. And his city, it was destroyed. The city was in ruins, the temple was destroyed. And at that time, Nehemiah, he prayed for his people. Nehemiah fasted for his people, that God will restore the city, that God will restore the people, that God will revive them again. We see that Nehemiah prayed for his generation. So let us also pray for our generation. We see our society, our youths, they are in ruins. The enemy has destroyed them. They are addicted to all sorts of addictions. So let us be youths who are really aflame, who are really on fire for Jesus, to pray, to stand for a generation, so that God will restore us, God will revive us. Amen. And as the word of God says in 2 Chronicles chapter 7 verse 14, it says that if my people who are called by my name, if they humble themselves, if they pray and they seek my face, I will hear from heaven. I will forgive their sins and I will heal their land. Amen. So let's all sing this song, Set Me Ablaze. Let God set us on fire for a generation. For my generation, Lord, and I am crying out for more. Come and fill me with your fire. Set me ablaze, set me ablaze. For my generation, Lord, I am crying out for more. Come and fill me with your fire. Set me ablaze. Set us ablaze, Lord. We are praying for a generation. For my generation, Lord, I am crying out for more. Come and fill me with your fire. Set me ablaze. We sing for our generation. For our generation, we are crying out for more. We are crying out for more. Come and fill us with your sing, set us ablaze. Set us ablaze. Set us ablaze. Your power, set me ablaze, set me ablaze. I want to know your fire, pour your spirit, pour out your spirit, more of your presence, more of your presence. Fill me again. Fill me again, fill me again. I want to know your fire. I want your fire. I want
song be our prayer today. Lord, we want more of you, Lord God. More than ever before. Let us be our prayer. Set us on fire for you, Lord. We really want to be used to our flame for you, Lord. We want to know you. Pour out your spirit. Pour out your spirit. We want more of your presence. More of your presence. You're the only one who can satisfy us. You want to cut that hole dry, Lord. Fill us, oh God. I want to know your fire. We sing, I want your fire. I want your fire. More of your power. More of your power. Set me ablaze. Set me ablaze. I want to know your fire. Pour out your spirit. Pour out your spirit. We are ready, Lord. More of your presence. Fill us, Lord. Fill me again. Fill me again. To know your fire. Sing for my generation. For my generation. Let us speak like Nehemiah. We pray for his people. We pray for his generation. We pray for the Lord's restoration. Let us be the Nehemiahs of this generation. Let us be the Jeremiahs of this generation. Set me ablaze. Set me ablaze. For my generation, Lord, I am crying out for. We humble ourselves before you, God. Come and fill me with your fire. Set me ablaze. Set me ablaze. For my just the voices. Generation, Lord. Level for boys. I am crying out for more. Come and fill me with your fire. Set me ablaze. We sing one more time for our generation. Let's sing louder. For my generation, Lord. We are praying for Shillong, Lord God. We are praying for Meghalaya, Lord. We are praying for India, Lord. Come and fill us, Lord. Yes, Lord. Set me ablaze. Set me ablaze. For my generation, Lord. I am crying out for more. Come and fill me with your fire. Set me ablaze. Yes, Lord Jesus. This is our prayer, Lord. Come and set us on fire, Lord Jesus. We want more of you, Lord God. Nothing can satisfy us, Lord. Nothing in this world can satisfy us, but only you are God. You are the cup that will not die, Lord God. Fill us, Lord Jesus. Fill us with your spirit, Lord God. We are here, Lord Jesus. We are ready for you, Lord God. We are ready to do exploits for your kingdom, oh God. We are ready for you, Lord Jesus. Set us on fire, Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Are we on fire for Jesus? Are we really used to our flame for Jesus? Let us say, Lord, we want more of your fire. Come on, let us all say together, we want more of your fire. Louder, we want more of your fire, Lord. We want more of your fire, Lord. Amen. Hallelujah. Let us give a clap of offering to Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Judah Ministry, for leading us to the throne of God. So, the fire of the Lord is in this house. Amen.
Do you believe that? Kading ka jong ublay ka doon na kani ka jaka. Amen? At this time, I'll not be prolonged anymore. I would like to give this time to our father, Apostle DP Dkhar. So let us give the rounds of applause. Hallelujah, hallelujah. Thank you. We sing one more time that song. Let us all stand. One more time, one more time, one more time. For my generation, Yes, Lord. For my generation, I am crying out for more. Come and fill me with your fire. Set me ablaze, set me ablaze for my generation, Lord. I am crying out for more. Come and fill me with your fire. Set me ablaze. Set me ablaze. For Micaiah, for Micaiah, oh God. And I am crying out for more. Come and fill me with your fire. Set me ablaze. Set me ablaze. For Micaiah, for Micaiah, oh Lord. We are crying out for more. Come and fill me with your fire. Set me ablaze. Set us ablaze for my generation. Generation. We are crying out. We are crying out. Oh, come and fill us, Lord. Come and fill us with your fire. Set us ablaze. Set us ablaze. Set us ablaze. Your fire. I want your fire. More of your power. More of your power. we We want more, Lord. want. Set us ablaze. Set us. We want to know your fire. We want to know your fire. Pour out your spirit. Pour out your spirit. More of your presence. More of your presence. We say, fill us again. Fill us again. Fill us again. Fill us again. We want to know your fire. We sing, we want your fire. We want your fire. More of your power. More of your power. Set us ablaze. Set us ablaze. Set us ablaze. We want to know your fire again. Pour out your Yes, Lord. Thank you. spirit. Thank you. More of your power. Yes, Lord. Set Yes. us again. Fill me again. Fill me again. I want to know your fire within. Amen. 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 Big clap offering to the Lord. Do not miss this evening, the last session. Ngin yo shibin. It'll be the climaxing of everything. Kandai kaban penkut no yaki e baro. And I expect and I pray that God will truly come
and set each one of us ablaze by the fire of God. Ngada kermen bat ngada dwai ba ublay unwan ban pining hingi iwe pi iwe da kading ka jong u. Yes, we pray for revival. Ho ngi dwai ya ka Bible It is coming. kan sa wan It's going to happen. kan sa ja. Therefore, we have to teach you all these things we have taught to you for the last 2 days. Na markata ka day yangi ka bangin hikay kini ki bang lade ban hikay hakini ki ars ngi. Otherwise, when the Holy Spirit or the revival of God will come, it has no meaning at all when our families are broken, shambled. Therefore, we want to build the families so that the revival will come. And as families, dedicated, sanctified youth will be the carriers of revival. Ikwa bante ya kita ki long ying ki kena samla ki bala ai tilut iladi kita ki ban ra no ya ka ding ka jong ublay. Good morning, everyone. The step ka babha ya pi baro Did you have a good night rest? tu pila yo thia bha min med. You are still half asleep. Yes. Esi Yes, pidang yo yes. thia. Yes. Yes. I remember Akan mau before I got married, even after I got married with Merit, hadian bang ada ban ya tho shong kurim ba di merit. I told her many times, even till today, even this morning, every time I reminded her about I love her. Ajupan kan mau ya I man la ka por wat hinem min step ru ngapen kan mau ya I banga iet ya I. And there was a time when we, not long after we got married, Pat kladon ka wi ka por ka ba tang kendiat por hadian bing la de ban ya tho shong kurim. said to her, honey, I love you. Alo ong ya I ba iet nga iet ya pi. I said in Khasi, and you know what? She also replied to me in Khasi. She said, kedok kumok hiusloi. Do you know what is mok hiusloi? About tu slam ok hiu em, blak keluj nak tu spin, the people jipu ulang kedok. And bana kata daw kinong tenring setai si ong da pergi express si jing e ki ong jing e jong ai pi long kedok kumok hius like. Okay. Perhaps there are people, even among you, I don't know, even those who will be watching our programs in the coming days, perhaps you might have asked yourself a question, and those of you also might have a question. Ya si don na pring jong pi pila ban don ki jing keli ban kum ju ru kini ki ba pet ling ba kini ki lat pathai khubor le si pila ban don ki jing keli. Apostle, why did you teach all these things, especially like last night? Apostle bele pi hikai ya kum kini ki jing hikai kham tam ka ei ka ba pi hikai min miet. Like the lust and the love. Chapang kata ka jing kwa brai kata ka jing brai bat ka jing ie. The story about Ammon and Tamar. Ka jing thu khana chapang u amnan bat ka tamar. These were just a story in the Bible. Kini ki long tang kita ki jing thu khana hapo ka Bible. Why do you have to bring here? Bele pi habon wan lam ya ki hang ni. But let me tell you, In Resha ngan ong shapi. whatever it is written in the Bible is not just a story. Ka ei ka bla tho hapo ka Bible kam dei tang ka jing thu khana. It is not just a story. Kam dei tang ka jing thu khana. And the Bible says in Romans 15 verse 4, Bat ka tien ka jong uplay ka ong haka shithi shikinong Rome 15 verse 4. ka linong ka bakhatsan ka dokhat ka basaw. For everything that was written in the past was written to teach us.
Namaria ki e baro bala tho min barim la tho knang ban long ka jing hikai yangi ken. Yes. Did you hear that? Pios ngau ya kata. It's not, the Bible is not just a storybook. Ka Bible kam dei tang ta ka kot jing thu khana. But whatever is written here is for us to be benefited from it and also to learn so that we will not fall in the same pit. Henry ki e baro ki bla tho hang ni kim dei tang kita ki jing thu khana. Henry kin long ki e ki ban pin men to yangi ban hikai yangi bang inum hap ha kata ka ju ka liu lep. Are you with me, young people? Ato pi don ringkat bat nga ku ki kun samla. You know, let me tell you, Sha yanga bangan ong shapi. perhaps you might feel like hurt or like, harsh what I have spoken to you. But let me tell you, I'm speaking to you as a father to his own children. Desi pila ban sngo ba ka ko bang hikaya pi kalong ka bakam kor. Henry nga kren kum uta ukpa shala ki jong ki kun. Because I don't want you to be destroyed. Namar ngam kwa ba ka jing em ka jong pi kan long ka bla sha pinjot no. I love you so much. Nga it kata ya pi. Therefore, I have to tell you the truth. But day namar kata ka daw nga haban ya thu sha pi ya ka jing shisha. And the truth also based from the Bible. But ya kata ka jing shisha ka bla pinsyong nong rim na ka So kien ka jong I play. speak to you as a father. Nga kren sha pi kum ukpa. Amen. Amen. Do you take me as your daddy? Pi shim ya nga kum upa jong pi. Tell me. To ong ya nga. Okay. So we go to another point this morning. Hakani ka step pa ngin pet ya ka way ka man. From step to step, step to step. And I believe that by this evening, the last session will be exploded, I tell you. Iyad na way mau jam sha way mau jam bat nga nget scam bahaka ni ka janmit kan don kata ka jing plu ba ka jing patay. The next point, Away pat ka man do not marry a non-believer. wat num shong kurim ya ubriu la ni ka briu ka bampat ngen. Did you hear that? Pios ngau ya kata Do not marry a non-believer. wat num ya tho shong kurim bat ubriu la ni ka briu ka bampat ngen. I'll show you from the Bible. Yan pen I sha pi na ka tien ka jong ublay. In fact, it is not a request from the Bible, from God. It is not an advice from God. It was a command. Kani kam day tang kata ka ba shu kerbat la ni ka ba shu ai ka jing ong henry ka day ka hukum. Paul said, do not be equally yoked together with unbelievers. Do not, that means it's a command, not a request, not just a bright idea. Are you with me? Upol wong wat num ya te lingkor bat kita ki bamnget. Hang ni kam day tang kata ka ba usuk kentu na ni usuk kerpat henry umaham ha ka ba ngim day banya te lingkor bat kita ki brio ki bampat nget. Why? Balay. Let us go with me to John chapter 8, verse 44. Ngin pet bat nga na ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka ba pra Verse 44. ka dokot ka ba saw pusaw. The media people, if you can flash the Bible verses here also, it's very good. Otherwise, no problem. Let us read John chapter 8, verse 44. The gospel of Yohanes ka lenong ka ba pra ka dokot ka ba saw pusaw. Pi You can pilong flash in English, no problem. pi pilong na ukpa jong pi usatan Aha. bat ya ki jingkwa jong uta ukpa jong pi yamon ban le. Did you hear that? Pi ngau ya kata? What did Jesus say to the unregenerated people at that time? People who have not been born again. People who have not accepted or received Jesus Christ as their personal Lord and Savior. What did Jesus say? He said, you are from your father, the devil. Ujisu Oh, it's wong very ayu. harsh. It's very, very harsh. But that was the word of Jesus, not mine.
U Jisu wong kumno ya kita ki briu ki bampat shim la nget hu Jisu kita ki briu ki bampat shim la kapat ya ki uong baki long ki kon ki jong usatan hoat kas ngolong ka bakor henrei kata ka dei ke e ka ba u Jisu uong It's not my word, kim dei ki kentien ki jonga the word of Jesus. ka dei ki kentien ki jong Even Jisu David said, in my sin I was conceived and I was born in sin. Wat u David wong baha kata ka jeng long pop la pun ya nga So, every person who has not accepted the Lord Jesus Christ is a sinner. Ti uway pat uway u briu u bampat shim la nget la ni pdyang ya u Jisu Christ u dei u nong pop Is a child of the devil according to this Bible we have read just now. Ulong uta ukun jong usatan katkum ka Bible ka bangidang sidep puli mentan. But the day Henrei kata kasngi we accepted the Lord Jesus Christ hakabangi pdyang ya u Jisu as Christ. our personal Lord and Savior, Kum uta unong penem jongi bat kum uta utrai u jongi. we have invited the Lord Jesus Christ to come into our hearts. Ngila khat snob ha ya u Jisu Christ ba unwan hakip donut ki jongi. That day we have been born again. Kata kasngi kalong bala kapat yangi. When we have been born again, the Bible says we have become the children of God. But hakatakas ngi ka bangila pdyang ya u Jisu Christ kumunong penem jongi ngila long ki kun ki jong ublay. John 1:12. Yohanes iway ningkong. Chapter 1 verse 12. Gospel u Yohanes klenong ka beningkong ka dekhat Let us see what the Bible says, what Jesus said. Henry kat ki bala pdyang ya u hakitu ula ay bor ben long ki kun ublay. Kata hakita ki banget hakakerteng jong u. Did you hear that? Pios ngaw ya kata. But to those Henry ya kita. who received him, Ki bala pdyang ya u. to them he has given the authority to become what? The children of God. Hakitu ula ay ka bor ben long ki kun ki jong ublay. Before we believe in Jesus, before we have accepted the Lord Jesus Christ as our personal Lord and Savior, we were all sons and daughters of Satan. Hasiwa bangin pdyang ya u Jisu kumutaw nong penem u jongi kumutrai u jongi ngilong kita ki kun ki jong usatan. We were the citizens of, or we were the people who were the direction to hell. Ngilong kita ki We were briu, hell bound. ngilong kita ki briu ki badon hakalinti siya kadujok. We were the children of Satan, but like in this place, I'm giving you an example, but the day, the moment we accepted the Lord Jesus Christ, God has transferred our citizenship from this, because this is red. Let me say this is hell, right? Because it's red like fire. We are here as children of the devil. We are the citizens of hell, or hell-bound. But the day we accepted the Lord Jesus Christ, Jesus gave us the power to become the children of God. We are the children of heaven. We are the citizens of heaven. Oy ningkong ngilong kita ki kun ki jong usatan ban kata ka jingyat ka jongi kalong bangin poi syata syapot dujong. Henry ha kata ka kelemat ka kapor ka bangi pdyang ya u Jisu kumunong penem jongi nang ta la penlong ingi bangin long kita ki nong syong snong jong ka beneng. So every person who was born to this earth is a sinner, is a child of the devil. Ti uwe pa uwe ubriu blakash ka ni ka pertay uday ukun jong satan. But the moment we accepted the Lord Jesus Christ, our citizenship has been changed. We have become the children of God. Henry ha Say kata hallelujah.
Hallelujah. Henry hakata ka khlemat ka bangi pdiang yo Jesus Christ haka jing em ka jongi kata ka ngim long sho kinong shong snong jong ka du jong Henry ngila long kita kinong shong snong jong ka beneng. But apostle, or pastor, but that man, he's a very, very good man. Henry pitep apostle, pitep pastor, uto ubri ulang ubri ubabha. Though he's not a child of God. I'm not saying Christian, because there are many who are Christian only in name, not born again yet. But he's very, very good, very polite. Just because he's polite, that does not make him a child of God. I'm telling you the truth. Say hallelujah, believe with me. Very weak, hallelujah. I love Punjabis, hallelujah. They would say like this, hallelujah. Oh, I love that. That's why I want to go back to Punjab. Hoy wat lada ulong uta ubri ubabha ubri ubibyang Henry lada ulong hi uta bampat nget kamut kamlong ka babha. Are you with me? Atu pidon ringkat bat nga? Are you with me? Atu pidon bat It is nga? not a question of good. In fact, Jesus said, there is no one who is good. The devil, he's not a good devil. He will hide himself under the cover. But he is a devil. That's why Jesus said, why you call me good? There's no good. There's no good. I mean, that's why Paul said, there's no good in my flesh. Right? So don't say, but apostle, that person, oh, I wish you could meet with him. So good and very polite. I don't know. I don't care. Good or polite, I don't know. Is he a child of God? Is he a child of God? Has he or she accepted the Lord or not? If not, to me, no. Finish. A child of the devil. That's what the Bible says. Jisu ang ba kamdon ka ka babha. Wat usat tanru ulaban syukup. Ya kata ka jinglong babha. Henry kamdon kata ka babha. Waru apostle Paul ru ang ba kamdon ka ka babha hapo jonga. Hoat pilaban ong siya nga apostle ulang ubri ubabha. Henry dara utahi ulang ubampat ngad. Ngati nga ong ba umlong ubabha. Are we children of God? Atung ilong kikun ki jong blay. I can call you good people Nalaban ong yapi kita ki brio ki babha. because you have received a good God in you. Namarba pila yo ban pediang yaw tau blay ubabha hapo jong pi. And as a children of God, But kum ki kun ki jong blay. as a children of God, But kum ki kun ki jong blay. this is what the Bible says to Kani us. kadai ka ka Bible ka yathu. 2 Corinthians chapter 6 verses 14 and 15. R Corin Henry khat lai bat khat sao. 14, 15. Khat sao bat khat san. 2 Corinthians chapter 6 verses 14 and 15. Listen. Ka shithi ka ba R shi kinong Corin ka lenong ka ba Henry ka khat ba khat sao bat khat san. Tu wat long pi ki para ba kit lingkor lem bat ki bam nged. Namar ka hok ka don ka jingelok ayu bat ka bam hok. Bat ka jing shai ka don ka jinge selok ayu bat ka jingdum. Bat u Chris udon ka jinge day ayu bat u bilial. Dani ubanged udon benta ayu bat u bam nged. Did you hear that? Pio sngaw ya kata? Did you hear that? Pio sngaw ya kata? Read the first line. Tu wat long pi ki What para. long? That is a command. Kani ka kintian ka long ka hukum. What long? It's a command. Kani ka hukum. Do not be equally yoked together with unbelievers. What Christ has to do with the devil? What righteousness has to do with sin? What light has to do with darkness? Oh, he's a good person. She's a good person. But still in darkness. You are the children of light. Therefore, God says, do not. We have to remember that word. Wat long pi ki para bakit lingkor lang lembat ki bamnged. Yu ihang ni ka hok kamdon bentai eruem bat kata ka jing bam hok ka jing shai kamdon benta bat ka jing dum ubanged umdan benta bat ubamnged. Remember I said
according to Jesus, John 8:44, what does the Bible say? You are children of the devil. Means everyone who is not born again is a child of the devil. And when you marry, let me not put the word when, put the word if. If you marry a non-believer who is not a child of God, he's still a child of the devil, or she is still a child of the devil, that means you have the devil as your father-in-law. You have the devil as your father-in-law. Aga gospel u Yohanes klenong ka bapra ka dekhar ka basau pusah hong tu ko ong ba kita ki banget ki ki khun ki jong satan bat lara phi shongkurem bat utala ni kata ka bampat nget ka bamut ba ukthau jong phi undei u satan Hang no judon ka sam labriu ka bam kwa ong kok thao. Hang no judon u sam labriu u bam kwa ong kok kiao. But who is the kiao? Who is the thao? That is the question. That is, I don't want to beat around the bush, okay? I want to speak the word. kata ka long ka basyai ka dar ban ngakwa ban kren ya kata ka ketien And when you have the devil as your father-in-law, but haba and you have his child with you as husband or as your wife. You know, as a father of your husband or wife, he has the authority, he has the right to come and visit you from time to time. Right? Tell me. He has the authority to come to your house to visit you from time to time, and be sure that when he comes to visit you, he will come also with truckload of problems. but haba ma ulong tau tha u jong phi ka bamut ba udon ya kata ka bor ka ikhtiar halor jong phi but kan kindon ki por ki ba unwan ban jingo ya phi but haba uwan kamut unwan ra ringkat but kita ki jing e ki babun Are you with me? atu phi don bat nga This is a warning. kani ka long kata ka jing maham This is a command kani kata ka hukum from the Lord. na utrai After you have received the teaching, harian ba pila yo ban pidang ki jing hikai if you commit mistake, dara phi nang yai bakla that means you are much more foolish than the mule. kamut pidang long kita ki ba khambit ban yau kada But I know my children, they are not like that. Henry ngatip Say ki kun hallelujah. jong akim long kumta ong hallelujah Okay, number one, do not marry an unbeliever. kabaning kong wat num ya tho shong kurim bat That is ubriu the bang Bible. pangen kata ka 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 ba Bible ka ong And number two, ka ba arpat do not marry a man who says, who loves you more than God. Or do not marry a person who loves you more than God. wat num ya tho shong kurim ya ta ubriu u ong ba u kham it palat ya phi ban ya ublei Means he does not fear God or she does not fear God. ka ba mut ba u la ni ka kim shep kim it ya ublei Number three, ka ba lai this is for the ladies. kani ka long na ka benta ki kin thei Do not marry a person who is desperate for you. wat num ya tho shong kurim bat uta ubriu u ong ba kloi ban yap na ka benta jong phi uta u ba it yap ya phi Just like Amman last night. balong kumutu amnan min miet Desperately in love with Tamar. ubada it yap ya katamar But he was just looking for an opportunity to Henry. destroy that innocent young lady. henry uba up kmi lenti ban yo ya kata ka lat ban pinjat no ya kata ka samla ka Number lui-lui. 4, ka basaw this is for the young ladies. kaniru ka Okay, de na ka for the benta men, ki kun young men samla also. kin thei Never marry a person who would tell you, if you ditch me, or if you abandon me, if you don't marry me, I will hang myself. And I write a letter or, a sheet of paper because of this, because of that,
because of him, because of her, I'm doing like this. I hang myself. Run away from that person. Run away quickly. Quickly run away. As far as you could run, run. Wat nom je thọ chong krim bat ubriu le ni kata ka briu ki ba ong ba lara phi e no yanga lara phi shu phet no chiteng por na nga ngan din phasi ye le di bat ngan tho ya ka we ka shithi ban ong ba dei na mar ka ni ka daw bat dei na mar ka ta ka daw lara don kum kita ki briu pi ha ban mare lai lum lai wa na ki Lai lum lai wa. That's very good. That is a blackmail. kata ka Shillong tang ka jing syukor A blackmail kadai tang kata ka bagi syukor to threaten you. ban pensyap tiang ye pi That person has a suicidal spirit. uta ubriu le ni kata ka briu kidan ya kata ka mensiem ha ka bakin shimno yala ka jong ka jing im Because at any time, if you don't marry him or her, you'll hang. That means suicidal spirit. Who will marry a man who has that spirit? Any time in the night, he might just run and then jump from the building and then hang herself or himself. I mean, run. Banu bakwa ban ye thoi ban shongkurim ya kum uta ubriu lesi ha shiteng mit un mi na yeng bat un kinti nang tu na drong ka yeng te kum ta pi ha ban phet krat na kum uta uchaj briu And there are young people. I know there are young people. They would tell, especially I remember one young man, he went to his girlfriend. If you do not marry me, I'll cut myself. And he cut himself. For pity and to threaten. Let me tell you, run. If you want to die, let him die. Don't marry him because he wants to kill himself. Telling you, if that man has the courage to cut himself because of you, one day if you marry that man, that person, if any misunderstanding will come with you, he will not spare you, he will kill you. He already have that murdering spirit. don tawi briu ubala ong yala ka jong ka samla ba namar ba phim tre ban ye tho yanga ngan ot no yala ka jong ka kti hinreng ong ye phi ba la da le kum ta la da don briu ba le kum ta phi ha ban phet no taw briu namar ba le la da phi shong phi sa ba taw briu kamut ba un kloi ru wat ban penyap ye phi If he could kill himself, la da ula He will ban spare penyap you. ye la die unum tingka ye phi ru as I said last night, you have to be very careful. Those people who say, I love you, I love you, I love you, I love you. As I said last night, ask them, for what? kum mga For ong what? hinin min mi Why do you love me? My smile, my body, my job, my look, my walk, my dress, my talk. Why do you love me? Because love you. Then later on, I kick you. Hey, young people, you are very serious. Kung mga laong hinin jan mit ngong ba la da don menu ba wan ban ong ye phi nga ye phi pi ha ban kli balai phi ye hatu phi ye janga na mar kata ka jing itanat ka jing rikhe ka jonga ne kata ka rukom yat ka jonga ka rukom kren ka jonga ka rukom riam ka jonga Therefore, the Bible says, do not equally yoke together with unbelievers. I want Josh, please flash the yoke, the picture of the yoke. What is a yoke? na mar kata ka ktien ka jong ublay ko ang wat long phi ki parab ya kit lingkor lembat ki bam nged You see, the yoke is a piece of wood tied on the necks of two bulls. You see there? Hey, come on, where is it? There, it's not coming here. ka lingkor ka de kata ka ding ha ka blate ha po ki rindang Okay. jong kini ki arteli ki masi And with a long piece of wood, like, a spade, and the man will just stand on that wood, like the spade, and then when the bull would go and pull that yoke, then that yoke will till the ground for planting.
But udan uta uding ubadrong blatte hang ta ubalongkum uta u mokhiu ubanti ya ketuka kendo but haba uta ubri uyu na dien kamut kitu ki masih dap kiyat but nang ta lalur ya ketuka kendo. Therefore, you see, the two bulls are looking to the same direction. Yo i kini ki masih dap ki pet ya ke syaka ju kelenti. They obey Ki the kongo master. ya uta kenrat jongki. Was tied on the neck with that yoke. Namar balate haka rendang ke jongki ringkat bat kini ke lingkor. Why Paul said, do not equally yoke with unbelievers? Balay upol uong ba ngimbet banyat yakit lingkor bat ki bamngen. Let me give you an example. Siya angan ay ka nuksa. I'll call Pastor Danny and Deacon Tamlin. Please come. Bring it. I don't have the best thing. I only have this one. This is a form of a yoke. Okay? Come here. Pastor Danny is a non-believer. Pastor Danny ide tau beriu bempat ngen. He is a believer. But ini we pada ide bangen. As a believer, he has his own passion for the Lord. Dia kom uta ubriu banget. Idan kita kijing angno bekijing terang kom ubriu. He always want to please God, But ikwa ban pen sngob habe yo to worship God. Ban mani yo blay. As a non-believer, Kom uta ubam ngen. he has another passion, Idan pada dak kiwe kijing angno bekijing terang. another focus. Idan kita kewe kijing pet kemit You lenti ke turn the jong. other side. You turn this side. He is turning this side and you turn that side. Now. No, turn this side. Yeah. This is the yoke. Put your hands Kani here. kata ka lingkor. Okay, now. You go. Go your own Tentang ong direction. kilet. Did you see that? POE ya kan ya? Did you see that? Okay, thank you. Did you see that? POE ya kan ya? Therefore, Paul or the Bible says, do not equally yoke together unbelievers. Why? Because the believer is always, want to please God. But the non-believer, no. Therefore, you have the struggle, the pull, the fight. And you cannot accomplish the job in the same place. He's pulling, you are pulling. He's pulling, you are pulling. This is very, very good example. Do not equally yoke together with Kani kalong kata unbelievers. kanuksa kababha kabaong ba ngembet banyakit lingkon lem bat kibamnget ngiyo I hang tu utaw banget ukwa banyat na kajong kalenti bat ubamnget ukwa banyat na kajong kalenti bat habak ya wan lang pade kadon kata kajingye khon bat kajingye le ha kata kalenti kabaki kiyat But you know, shenu Apostle, I want to lead that person to Christ. Henry pitep apostle nga kwa banyalam yo tu lani katu kabriyo siya ukris. Could that Christian lead that person, that non-believer to Christ? Or just like playing a merry-go-round in the same place? Hatu tu banget ula banyalam yo tu bamnget kay kabangyo imentan kalong ba kisyushat pelun ha kaju kajaka. Don't take chances. Wat num shim ya katakalan. It's very, very risky. Kalong kabama. Are you with me? Hatu pidan bat nga. Life partner, your husband or your wife, life partner is very, very important. It will affect, he or she will affect your growth in the Lord, your spiritual growth. Not only that, wife or husband, your life partners, will even destroy your salvation. I'm telling you the truth. We will read from the Bible. Ta bansalong tengala ni katengah ka jong pi kilong kita kibadan kam kata na marbele kilaban kata ya ka jing em ka jong pi kilaban kata ya kata ka jingsan ka jong pi ha ukris. Example from the Bible. Kanuksa na kakatien ka jong blay. Solomon, son of David. U Solomon u kon jong u David. He was loved by God.
Ulang uta ubala iet yu uda ublay. the wisest man on earth at that Uday time. uta ubriu ubas tatam ha ka perthei ha kata kapor. He loved the Lord. U iet yu try. He built the temple for God, Ulatay ya ka temple na ka bentaw. the greatest temple. Kata ka temple ka ba He crowd ha. worshiped God. Umani yu ublay. But later on, Henry hadien pan. because he commit mistake in his marriage life, Namar kata ka jing bakla ka jong uha ka syong ka syong man. he died as a sinner. Ulayap kumunong pop. He turned away from God. Ulapay din na ublay. It's a warning. Kalong ka jing Let mahal. us read from the Bible. Yung puli na kaktiyan ka jing I ublay. told you I will support myself from the Bible. Oo. Let us go to 1 King chapter 11. Nakakitab ka maningkong kisim ka linong ka bakhatway. We'll read verses 1, 2, 3, and 4. Yan puli na do ka dukot ka maningkong hadu ka basaw. Ti usim Solomon ula iet shibun ki kentay nong way na lor ka He kun can take no faro. way foreign wives. That means the heathens. Just because the Bible Khasi Bible say contain away does not mean that you cannot marry an American. Or it does not mean that you cannot marry an Australian. No. Contain away is hidden women. That means non-believers. Kentay nong way kamut kita ki briu ki bampat itu lani ki bam tip ya ublay. Okay? Ti usim Solomon ula iet shibun ki kentay nong way na lor ka kun u faro ki kentay ki Moab ki Ammon ki Edom ki Sidon bat ki Hit. Na kita ki jat ben riu shapang ki ba utray ula ong ha ki kun Israel. Pen omlet hapdeng jongki lamni ken omwan hapdeng jongpi. Naba God has already warned the Israelites. Don't marry with them. Do not mingle with them. Like Paul said to us, do not marry an unbeliever. But Solomon did. He married the heathen women. Those whom God has already forbidden. And then let us see. Because Solomon married those heathen women. In Nehemiah chapter 13, verses 26 and 27. Nehemiah 13, 26 and 27. nakakitab Nehemiah klenong ka ba khatlai ka dukot ka ba arpun riu bat arpun nyo. U Solomon us Israel shimla le pop da kini ki a. Ben That ban is, I think it is a question mark. It's a question mark. You know, if you just read like that, you know, it sounds like he did not sin. But when you put that question mark, Solomon, was it not because of marriages like these that Solomon, king of Israel, sinned? That is question mark, right? ang niya Okay. kadon katakadak jingkali hakabalaong u Solomon Israel shimla le pop da kini ki a. Ben ban hapreng bon ki kenja ben riu shimla don kummau. Bat la yu da ublay jong u. Yeah, listen, God loves him. Yo ihang ni ba ublay u yu. And then, But ublay ula tungs ya u halor ki Israel bero. Ben ban wat ya u ki kentay nong way kila pinle pop. In snap ti ya pi ban le ya kani ka jing 27. sniu bakraw. 27. Okay. In snap ti ya pi ban le ya kani ka jing sniu bakraw ya ka ban ringkang persya there. ya ublay jong ni da ka ba syong kurim ya ki kentay nong way. See, there? Must we hear now that you are doing all this terrible wickedness and are being unfaithful to your God? Being unfaithful to whom? To your God. How? How we became unfaithful to our God? By marrying foreign women, hidden women. In snap ti Therefore, Solomon, even though God loved him, though God made him a king, but he was unfaithful to God by marrying foreign or hidden women. yo ihang ni ba u Solomon shim la yai ne ba ublay na marbelay ula le ikata ka ringkang ka belong persya ya ublay da ka ba u syong kurim ya kita ki kentay nong way kita ki kentay ki bampat shim la nged ya ublay. Young people, Hena samla there is a song, kadon ka wi ka jing roi a Khasi song, ka jing roi khasi
says like ก็ this. บอกองคุมนี่ Sounds good, yeah? It sounds good. It sounds very correct, but not biblically correct. ก็สงบได้บัดก็สงบลองกับบบ้าเห็นเรกัดกุมในกเตียนก็จงอุบเลยไปเดกี่กันเตียนกี่ลองกี่บำเบียงกี่บำได้ It goes like this. ลองกุมนี้ Kajing im usin rang kalong kumbato da ulet. Lada ubakala lada ubakala dang suk ban pendam do robar. Kajing im kakentei kalong kum ukulam lada kabakala la shitam ban pendam. Wow. Wow. It sounds good, right? ก็สงบกุมบากลองกับบบ้าได้ But not biblically correct. เห็นเรกำได้ไปเดกับกัดกุมในกเตียนก็จงอุบเลย Young men or young ladies are the same before God. กี่คณะกันเทยชินรังบัดกันเทยกี่สำลักกันเทยบัดชินรัง When you have committed that kind of mistake, ดาราพิลาเล่ยากเนียก็จึงบักลา you will carry that stigma for many years to come. เพนระริงกัดบัดพียากตากจึงลองชาติมดักบูนสเนม That guilt, that condemnation กตากจึงเป็นเร็ม will haunt you from time to time. กันเบะยาพีนากับเวกับปอร์ชักเวกับปอร์ It takes only deep repentance under the conviction of the Holy Spirit. Then God can heal that. Otherwise, that guilt, that condemnation will go with you for a long time. บัดอุเบลอุลาบันเป็นขี้ยากตาตั้งลาดางิดอนกตากะจิงกลากะบมุดกะบลองกะบชิชากะบลองนัดูกะดอนกะจงีบารอเห็นเรลาดากำลองกุมตากะมุดเงินระหะปอจงียากตากะจิงเป็นเรมชิรตา Are you with me? อะตูพี่ดอนบัดงา Don't believe that song. วัดนุ่มเงยยากตุกะจิงรวย Kan thei long batho do kulom shin rang do ulet. That means it's satanic, กำลองกะบะเดยกะลองโนสัตตาน demonic. กะลองโนสัตตาน I can say that. งาลาบันองกุมตา Are you with me? อะตูพี่ดอนบัดงา Keep yourself pure. รีคูดยะละเด Then we go to another part. เห็นยายปัจกะเวกะบินตา You know, on Saturday I told you, what is my subject? เป็นสกิสจานงาลองชพีกะเอกะคูบอร์กะจงา What is my subject? กะเอกะกะพังกะบังงะเกรน What? What? Tell me, please. See, in Khasi also no problem. On Khasi ke ka subject jonga? อันเชมยะกับมันกะจงอุบเลยหะกะจิงเอ็มกะจงงี So I'm coming to that. กันปอยชะกะตากะบินตา But what I have spoken to you, what I'm going to speak to you for another few minutes, will be like the background or what the foundation of where we are going. กันฮิกายะกะตาเห็นเรเมนตาเงินเป็ดยะกะตากะน้องริมหากะบาเงินสะปอยชะกะตา We have seen the last 2 days about love and lust. อิลาเดบันเป็ดหากินิกิคินเดียดสงีกิบลาเดบยะกะตากะจิงเอียดบะกะจิงบราย And the wrong kind of love, กะตากะจิงเอียดกะบัมเดย where it leads. เชเอบะกากะยะลัม But at this time, เห็นเรหากะนิกะปอร์ I want you to write. I think you have your notebooks, right? ตะกวะยะพีบะเพนทอบะงาดะเกรแมนบะพีดอนยะกีกอดกิบันทอ Genuine love. กะตากะจิงเอียดกะบะชิชา Genuine love. กะจิงเอียดกะบะชิชา God kind of love. กะตากะจิงเอียดกะบะลองกุมกะจิงเอียดอุบเล Agape love. กะตากะอากาปีลาฟกะจิงเอียดอากาปี Genuine love กะตากะจิงเอียดกะบะชิชา or a Christian love, godly love, นั่นนี่กะตากะจิงเอียดกะบะริวเบล is like a wonderful seed. ลองกุมอุตุอุสมบาย Young people, you are normal. Young ladies, young men, young ladies, you are very normal. I'm speaking to you because God has put in our lives
that one of the characters of God is love. God is love. So when you have love, when the time will come for you to fall in love, it always starts like a small seed. Tâm la shin rang bat kan thấy apo jong pi udon tau sembai mo hakaba lakha ngilani ngidon ni kata ka jinglong ka jong blay ka bade ka jing it but andala day ka por hakaba pin shot jing it yanu ut kata ka jing it kalong kum uta usembai ubadon hapo jong pi It's very small. ilong ibaret bah It's like a friction. ka shilong ka baret bah ka ba phem la ban sngo thu Seed, normally, they are smaller than the fruit. ini ki sembai ki ju kamret banya ki so Even much smaller than the tree. ka ba kamret shu banya utu uding But when it is from God, henry lara ka day na ublay it will continue to grow. kan kadang yai san It has the potential to grow kadon ya kata ka bor ha ka ba kalaban san and grow and become sweet before God. kan san bat kan long kata ka ba tiang ha kamat jong ublay When it is a genuine love or a God kind of love, dara ka day kata ka jing it ka ba shisha lani kata ka jing it ka ba na ublay it has to be born na day ka ban ka in God ka ublay and the God kind of love. bat kata ka jing it ka ba kum ublay And then number 3, balai it grows from fellowship. ka san na kata ka jing it selok From fellowship na kata ka jing it selok with God. bat ublay When you have any feeling for any person, the time will come. When you have that feeling, you have that kind of, friction, a seed that has been dropped in your heart, where that will grow when you fellowship with God. dara pidon kata ka jing shot jing it yanu uta usembai jong ka jing it bedan hapo jong pi un san lara pidon kata ka jing it selok bat ublay That love will grow kata ka jing it kan san because you are a child of God. namar ba pidei ka kun ani ukun jong And ublay you will also grow spiritually. bat piru pen san ha ka jing long min siem Here we can check hang ni ngila ban pet even for those who have already, have your friends. they see what don hapring jong pi pila don ni kita ki paralok ki jong pi Is your spiritual life going stronger and stronger in God? hatu kata ka jing long ka ba kin jamin siem ka jong pi kanang klan ha ublay Does that relationship build you in your spiritual life? hatu kata ka jingedei ka jongpi ka te ya kata ka jinglong min siem ka jongpi Do you love God more and more after you met with that friend? hatu pi kam it bon sha ya ublay hadien ba pile ya kendo ya tai parlok i jongpi Check that. pi haban da kmi pha ya kata If you feel dara that pi ngau after meeting with that friend, my spiritual life has gone down day by day, that is a sign it is not from God. dada kata ka jingedei ka jongpi ba ublay kalanang hiar hadien ba pi ya kendo ya itai parlok kamut ba kamdei na ublay Therefore, I tell you, kumta ngo ong shapi even those who already have friends, nakabenta kitu kibla dan lupa ya kita ki parlok ki jongpi check how that relationship began. pihaban kami thu pha kumnu kata ka jingedei ka sedang How did it start? kumnu ka sedang Go back to the place where you met that person pihaban pai piang sya kata ka por ka ba pia kendu la ni syambat itai briu and check. bat ban yet ya la di Is it through prayer? hatu ka dei ling ba ka jing duai Is it through the leading of God? hatu ka dei da kata ka jingelam ka jong ublay Or is it by some other things? ne ka dei de ki wei pat Wise men, they say like this. Ibriu ki ba start ki ong kum ne
when the starting is wrong, the end will also be wrong. Haba ka jing sedang kalong ka babakla, ka bakut ru kan long ka babakla. Except God does something radically. Lat stang lada ublay ule ya ka ka bapala. Check. Pihak ban yet. Because your partner, even though you are not married yet, no problem, your friend, when you meet according to the will of God, will help you grow, to know God more and more, to grow more and more in God, loving God more and more, closer to God more and more, more and more, because it is God's love. It comes from God. Namar kita ki parlok ki jong pi, kinang yarap ya pi, ba pinang laban san ha kata ka jinglong ka minsiem ka jong pi, namar belay kadai kata ka jing iit ka jong ublay, bat kata kan yarap ha ka ba an laban san. It has to be fertilized. That prayer, that love, like a seed, it has to be fertilized by prayer, even fasting. Uta usembay, na don kampan ais boy u da ka jing dwai, bat ka jing sha jing in. So those of you who already have friends, Dena preng jong pi ki bla don lupa ya kita ki parlok ki jong pi. before the time would come where you will commit yourself totally, Hasiwa bakata ka por kan poi ha ka ba phin ai ti lut yela die. you have to check Pi hab ban kmi thu ba ban yit ba. your stand before God. Ya kata ka jing yeng ka jong pi ha kmat jong ublay. Okay? Okay? Yang Are you with me? atu pi don Young mat na, people? kena samla. Or you are thinking, now what shall I do? Dia pi perkat mentangan ne kumno. I already have this. Nala don lupa ya ini. When I look back, yes, the starting is not according to God, not according to the will, to the word of God. But what shall I do? Lord, please help me to do your will. But not this one. Don't take this one from me, Lord. Dia si pi pai biang situ ka por, pi iba kata ka jing sedang kam biang kam long kat kum ka tien ka jong ublay, bat pi ong shu ublay. Tra ya rap yang ha, Henry wat numpat shim no ya ini. Ha ha ha. Okay, now we are coming. We are coming to the point. Bat menta ngin poi syakapang. Ha ha. How to find God's will for your life, especially in marriage. Kumno bangin shem ya kata ka mad ka jong ublay ha ka jing em ka jongi kam tam ha ka shong ka shong man. Shall we stand? Pila ban yeng. Amen. I want you to just do some little exercises Nakwa ba pin shupen ki or just shake some hands. Pila ban kublay Smile to someone. Pu samrki ya nu. Amen. Hallelujah. You can stretch yourselves. Because I'm coming. We are coming to the point. Namar menta ngin poi sya kata ka pang. Amen. Amen. Say hallelujah. Ong hallelujah. Say praise the Lord. Ya ro you try. Shake some hands. Laban kublay kti ya nu. And then you can sit. Bat pila ban shong. Amen. Listen Amen. very carefully. Chash kor bha. I thank God. Nga ai ngu yu blay. Oh, let them sit. Let them sit. Let them sit. Okay, young people up there, young men up there, please sit. Laban shong. I thank God for people like your youth leader, Deacon Tamlin. Nga ai ngu yu blay na kabenta inong yalam jong pi idikan tamlin. Not only him, but like him. We have also Pastor Danny. Amday tang mai henry i don ru. Pastor's Pastor camp. Danny i pastor's camp. And others. But kiwe. Because they have got this teaching Namar pagila yo ikini ki jing hikay. at that time. Ha kata ka por jong ki. Therefore, they are people of God today. But They they did not commit mistake in this area.
But day na marka takadaw kilalong ki briu ki jong ublay ha kani ka por. Kim shim la bakla ha kani ka binta. Even the sister standing here But ini iparay bayang hang ni. and Sister Ku. But iku. Amen. Amen. And these also here. Idon rusya ni. So now we go But mentangin pen. to the point. Chakata ka pang ka jong. How will I know God's will for my life in the area of marriage? Kumnu ngan tip ya ka mon ka jong ublay ha ka jing im ka jonga kam tam ha ka shong kha shong man. Turn with me to Psalm 37 verse 4. Hai bat nga na ka sam ka balay punyo ka dukot ka basaw. Psalm 37 verse 4. Ka sam ka balay punyo ka dukot ka basaw. Tu pins ngop ha ya la di ru ha utrai. Ti un ai ha mi ya ki jing kwa ka don wut chong mi. In another translation it says, delight yourself in the Lord, delight yourself in the Lord, and He will grant all the desires of your heart. Tu pins ngop ha ya la di ha utrai. Ti un ai ha mi ya ki jing kwa ka don wut chong mi baro. Number one, Ka baning kong. what we have to do, Ka e ka bang iday banle. we have to please God in our lives. Idon ka ban pins ngop ha ya ublay ha ka jing im ka jongi. When we delight God, that means we please God. Haba ngipin ngop ha ya ublay. Haba ngis ngop ha ya ublay. Kamut ngipin ngop ha ya u. And when we have delighted God But haba ngilade ban pin ngop ha ya ublay. through our lives, Lingba ka jing im ka jongi. we love Him. I ya u. Listen, look here. Ngap petchini. When we have delighted God with our life, Haba ngilapin ngop ha ya ublay. Da ka jing im ka jongi. obeying Him, Ipin kongo ya ladi ha u. walk in reverential fear before Him, Iyan ha ka jing shepti ang buram ya u. God will give His desire into your heart, and you will have the desire that God has desired for you, and you will pray according to the desire of God. Say hallelujah. Unpo ya ka Say hallelujah. Ang hallelujah. Ublay unpo ya kata ka e ka ba mau utrang hapo jongi bat kata kan penlong yangi bangin terang ya kata ka e ka ba mau ulade banbu hapo jongi. Amen. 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 When you are open to God, Lord, you know, we will deal that in the next session also. Lord, you know, my time has come for me to get married. I want to get married. Lord, you know, I pray, it's up to you. You choose for me, Lord. And let me tell you, God will lead you. God will give you the desire in your heart. And that desire is not only your desire, it is the desire of God. And you will pray exactly for that person. And when you pray according to the desire of God, that means you are praying according to the word of God. And once you pray according to the word of God, God will say, yes, here she is, or here he is. Say hallelujah. Dada pi dwai dan ni pi pli ka donun ka jong pi show try but pi ong try ka por ka jonga kala biang bat kala day ha banga dan kam ya nu ban eat dan ni ba bangan yo ka jing eat hang ta ublay un sa pli ka donun ka jong pi but un bu ya kata ka jing trang ka jong u hapo jong pi but kata ka jing trang ka jong ublay ka don hapo jong pi but kata kan penlong ya pi ba pen dwai kat kum kata ka jing trang ka jing trang ka jong u but haba pi dwai kat kum kata ka jing trang ka jong u hang ta un sa pendep dan ni un sa le ya kata ka e ka ba ma u ula de ban tmu. The Bible tells you that. 1 John 5, 14 and 15. Kaktian jong ublay ko ong ya kata kat kum ka shithi ka baning kong uyones That's ka why I lenong ka told you basan. I will back myself with the word of God. But day naman kata kadaw ng ong ya pi ba ngan pensyong nong rim ya ka e ka mga kren na kaktian ka jong ublay. 1 John 5, 14 and 15. Ka shithi ka baning kong uyones ka lenong ka basan ka dukot ka ba katsaw bat katsan. Listen, you read.
Ti ka ne ka long ka ta ka jing sngo shania ka bangi don she u baladang ipan ya ka e ru kat ba kum ka mon jong u. If we ask anything according to His will, He hears us. Ladang ipan ya ka e ru kat ba kum ka mon ka jong u sngo yangi. Ti ladang i tips kem ba sngo yangi ya ka e ru bangi da pan ngi tips kem ken bangi yo ya kita ki jing pan ya ki ba ngi la pan na u. Did you see that? Yo sngo ya kata. And if we know that He hears us, whatever we ask, we know that we have what we ask of Him. Why? Because you have pleased God in your life. So you prayed before God, and God dropped that desire in your heart exactly according to His desire. And when you pray according to the desire of God, God says, you have my word, you have my desire, this is it, take it. Are you with me? Are you with me, young people? Te habang ngite ba mau uyo sngo yangi, but ngite ba mau ubu ya kita kijing terang, kibakat kum kata kijing terang kajang hapo jongi, but habang idwai kat kum kata ke ka ba kijing terang ka ba mau ubu, ha? Unyo sngo yangi, but ai shingi ong shim. Kani kada kita ka kabanga ngala de ban terang, but bu na ka benta jong pi. Number one, delight yourself in the Lord. Kabaning kong kalong bangin pinsngo bha yala di ha ublay. Serve God as a young person. Shakri yo blay kum ki kana samla. Love God as a young person. In yo blay kum kita ki kana Be samla. on fire for God as a young person. Long kita ki ba ing da ka ding jong blay kum ki kun samla. Let me tell you, young people, look here, look here, look here. Bet shini baro ki kun samla. Did you know how I met married? Pitep kum no nga ya kendo but I married. I was preaching in a crusade, and she came. She didn't know. She had no intention, nothing, no idea. Even I did not have any idea at all. When I was preaching in a crusade, many people came to the Lord, and she was the one who came to the Lord. And when she came and she walked to the front, I knew in my heart, this is the one. Say hallelujah. Woo! Come on, young people, what happened to you? Are you dead? Are you dead? Are you happy? Hatu pit kemen. Then, Pitep kum no nga ya kendo I married ka day. Hakawi ka por hakabanga let banyalap hakawi ka jaka. But ilawan siya kamat. Hoy nga ngampat itu ya iru itu ya nga. Henry. yes, I know her by face, but I did not know that this is the one. Ngam shim la tip ba ini inde itai benta jonga. Hoy ngala itu kamat ya Henry hakata ka por Hey, where are you going? We'll wait for you. We'll wait for them. Okay. Hadian katabang la yalap bat ngala khot ikibriw kinwan ban IT siya kamat iru ila day iway na kita kibuan ban IT siya kamat but hadian habang ngala yo i hangta ngala sngotu hakaminsim ka jonga ba ini ide tay benta jonga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Just serve God. Please Him. Be on fire for Him. You shakri yo Delight Him in your life. God will bring. God knows about everything you need. Ben sngo ba yo u hakajing em ko jong pi but ublay un ai lot siya pi ya kita ki jing don kam ki jong pi. Number two, Kaba ar you will know His will pintip ya kamwan ka jong u only if you are willing to do His will, to obey His will. tang lara pi kwa bande ya kamwan ka jong u but ban ko u ya kamwan ka jong u. Right? You will know His will Pintip ya kamwan ka jong u. only Tang lada if you are ready to obey. hilong la gloy ban ko ngu. If you do not obey, why should God reveal to you His will? Dada phim long ba gloy ban ko ngu kum nu ble un pen pau shi pi ya kamwan ka jong u. Let us read with me from the Bible. In pulia bat nga nakakatien ka jong ble. John chapter 7, verse 17. Yohanes kalenong ka ba hinyo ka dokot ka ba khat hinyo. John 7:17.
Johannes ka lenong ka ba hinyo ka dekhot ka ba khat hinyo. Only those Lada. lines from the beginning. Lada unu ru umon ya ka banle ya ka mon jong u. If anyone who chooses to do the will of God will find out whether my teaching comes from God, whether I speak of my own. In another translation, it says, anyone who chooses to ready to do the will of God, he will understand. He will understand. Lada unu ru umon la ni ulong la kloi banle ya ka mon ka jong ublei un shempang un yo ya ka jing shempang. If we are not ready, why should God reveal to us? Lada phim long la kloi balai ublei un pen pau shapi. Quickly, Stet number 3, balai you will know the will of God pen tip ya ka mon jong ublei. if you surrender totally to Him. Lada pi ai ti lut ya ladi shu. Spirit, soul, and body. Ka met ka men siem ba ka jing im. You surrender to Him, Pi ai ti lut shu. and you do not follow the pattern of this world. But pim boot ya kata ka rukam im jong ka perthei. The example from the Hollywood and the Bollywood. Ka nuksa ka babha na ka tin ka jong na po ka What? Bollywood You- pat ka Hollywood. You have submitted yourself to the will of God. Ka ba pila ai ya ladi ha ka mon ka jong ublei. You will know His will. Pin tip ya ka mon ka jong ublei. Read Romans 12, 1 and 2. Romans 12, chapter 12, verses 1 and 2. Ka shithi shikinong rom ka lenong ka ba khat ar ka dekhot ka ba ningkong bat ka ba ar. Na mar kata nga kerpat ya pi ko para banget na kita ki jing isnei ki jong blei ban ai tino ya ki met jong pi kum ka jing knya ba im ba khoj ba pin ngau pha e ya blei ka ban long ken ka jing shakri ba kin jam men sim jong pi but to what pin seriem ringkat ya la See di this second verse, it says, but to Continue. what pin seriem ringkat ya la di bat kene ka perthei Henry to the pin kala durno ya la di ken da ka jing pin thamai ya ka jing mut jong pi khnang ba pin yo tip ka ba so that you will know nang ba pin yo tip ka ba kumno ka long ka mon ka jong ublei ka ba bha ba ka ba pin sngo pha e bat ka ba janai de Did you hear that? yo sngo ya kata Did you hear that? pi yo sngo ya kata Those of you who know English, did you read this? Do not conform to the pattern or the example or the fashion of this world. But be ye transformed by the renewing of your mind. Renew your mind by the word of God. Renew your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. tu ko ong wat pin serie mela die bat kani ka perthei henry bangin pin kaladur ka bangmut bangin pin kala ya kata ka rukam perkhat ka jongi ban pin thama ya kata ka jingmut ka jongi khnang bangin yo tip ka bakum no ka long ka mon Oh, I want to go at length on this part, but then because of time. ka kwa ban batay bahaya kani henry na mar ka por My dear friends, iparlok ki jonga God is so much concerned for you and for me. ublay uda pikir bahana ka benta jongi we More than we concern ourselves. palat ban ya kata ka bangi ngilong ngi pikir ya la die We did not pray, Lord, God send Jesus to die on the cross. ngim shim la duai ban ong try pa yo jisu bon yap halor ka ding phna But the Bible says, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. And then in Romans it says, God has demonstrated His love for us, that while we were yet sinners, Christ died for us. So He is concerned for us, even more than we concern about ourselves. ublay u kam pikir yangi haka tien ka jong u wang ba ha na ba ublay u it kata ya ka perthei hadu bula ai tilut yu khun bula khamarwe bat ngi yo iru haka shithi shki nong rom ong hang tu ba ublay u la pen pau shna ya kata ka jing it ka jong u men bangi nang long kita ki nong pop ka ba pen i ba ublay u kam pikir
ma u shapang jongi. So the Bible says that if God did not spare his only begotten Son, but gave him to us to die on the cross, and the Bible says, how can God withhold good things from you? One of the good things is your wife and your husband. God said, I will not withhold. I know your needs. I know what you want. I know. But why we do not know his will? Or we just grab whatever comes and then regret later. Why we do not know his will? Because number one, we do not delight him. And then number two, what? Number two, we do not obey, yes. And then number three, because we conform ourselves with the pattern and the example and the fashion of this world. Ublay shimla tingkai lau jong ukun nakabenta jongi te kumnu kanya un tingkai ya kata ke e ka babha ma un batno ma unum ai shingi kata ke e ka babha ngila bandu ya kamon ka jong ublay da kata ka jing bam ko ngo ka jongi da kata ka ba ngimpin ngop ha ya di ha u bat da ka ba ngipin sriem la di ba ka perthai. Read with me Romans 8:32 and then James chapter 1 verse 17. Shithi shikinong Rome kalinong ka ba pra ka dakot ka ba lai. Okay, let the young men, one of the young men read Romans 8:32 quickly. Come on. One of the young men, come on. Where are you, young men? You have let me down. How shall he not also? Come on, finish it. Yeah. How will he not also, along with Jesus, along with him, graciously give us all things? In that all things, it includes your wife, your husband. Your future wife, your future husband. Say hallelujah. Hey, come on, very weak. Ti ai lem bat uru ya ki ai baro hangi. Kumno unum ai. Hang ni ka boong ba un ai kita ki ai baro hangi ka ba kinto ya kita ki tengah ki jongpi. And then James chapter 1 verse 17. Bat ka shithi u Jacob ka lenong ka ba ningkong ka dokhat ka ba khanyo. Ka jing ai ba bha baro. Every good and perfect gift is from above, means above is God, coming down from the Father of heavenly lights, who does not change like shifting shadows. Every good and perfect gift come from. If you have a bad wife, that means not from God. If you have got a bad husband, it means not from God. Because God will not give you bad gift. Give you what? What? Good. And hey, come on. Youth leader, I think they are very hungry. I think they are very hungry now. So we'll let them go and have food. But after having food, they will come here and sleep. What to do? Tell me, come on, speak to me. Say yeah at the top of your voice. At the top of your voice. With your hands up. Say yeah. Ka jing ai ba bha baro ba ka jing ai ba janai baro ka long na drong ka ba wan her na ukpa ki jing shai but uba amdan ka jing kalashu lamne ka sirngiu ka ba shat da ka jing kala te lada kita ki tanga ni ka tanga ka jong phi ki long ki ba sniu ka ba mut ba kim day ki ba wan na ublay mday ki ba ublay u ai da ma ki jing ai ki jong ublay ki long ki ba bha but ki long ki ba janai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Number 4. Ka ba saw How to know God's will. kumno bangintip ya ka mon ka jong ublay Number 4. ka ba saw Pray. Dwai Relax. what Shong Thai. is like Shong Thai
and rest in God. Trong thạch hậu blei. Pray, Đuối, relax, and rest in God. but you trong thạch hậu blei. God knows about you. U blei u tip sa phang jong pi. In the book of Genesis, Haka kitab Genesis, we see the example here. yo iya ka nuksa hang ni. Genesis chapter 2, verses 18, 21, and 22. Genesis kalunong ka ba ar ka dokot ka ba khat pra 21 ar phaway and 22. but ar phu ar. But u try u ba u blei u la ong ru ambit ba u ta u briu un sa marway ngan thau ya u ka nong sumar lem ka ba biang. Dia u try u ba u blei u la pingat hau Adam da ka jing samthia ka ba jur. Uru ula yo thia but ula shim ya ka way na kish ing krung jong u but ula set pat da ka do ha ka jaka jong ka. Dia u try u ba u blei ula pinlong ka briu na ka ta ka shi ing krung ya ka ba ula la shim na u ta u briu but ula walam ya ka ha u ta u briu. Say hallelujah. Ong hallelujah. Adam, U Adam after God has created him, hadian ba u blei ula da bantau it ya was u. God, it was not Adam praying, Lord, you don't feel pity for me, Lord. I'm here, only with the animals here, taking care of the Garden of Eden. Lord, don't you feel for me? Don't you think about me? I need a wife. No, Adam was happy with the animals, playing with animals, and God who looked from heaven said, it is not good. It is not good. God said, he took the initiative. I will give him a helpmate. I will give him a helper. U Adam shim na let siya u blei ban ong ho blei ngas ngo kenja marway nga dentang ni bat kimrat aya ngai kata ka briu henry u Adam u kemen ha kata ka jinglong ka jong u bat u blei ha ba u pet siya u ong ba ha ngayo i ba u den kam ya kata ka nong sumar bat u blei u la ai siya u ya kata ka sumar ka ban ya rap lem bat u. Then God, what happened? What did he do to Adam? He put him into deep sleep. Kaya ka ba u blei u la le yu Adam ka long ba u la ai u ya kata ka jing yo thia. There are many people, young people who are sitting here. I know when you sleep in the night, very deep sleep, you are cooking food also in the kitchen, right? Right? Deep sleep, but cooking. Tell me. When you are in deep sleep means you do not do anything. You just sleep. Habang idon hapdeng kita ka jing samthia ka bajur kamut ba ngim tre kam ngim le ki wei pat ki kam henry ha kata ka jing samthia kamut ngisyo thia be lengai. Adam was in complete rest. U Adam udon ha kata ka jing shong than He was relaxing in God. but u shong than hau blei. And while Adam was relaxing and resting in God, resting everything in the hands of God, it was God himself who was busy. God was busy taking one of the ribs. God was busy making or creating Eve. God was busy while Adam was resting, while Adam was sleeping. While Adam was relaxing, God was busy. Ha kata ka por ka ba u Adam udang shong that ha ka ba udang yothia bha u blei pede udang bun kam ula shim na kata ka krung ka jong u Adam but ula thau ya ka briu. When you relax before God, when you relax in God, and you rest everything in God, God is working on your behalf. Aba pishong that but pishong ja that ha u blei u trei na ka benta jong pi. There are many of you young people who are here today. You are still school students or college students. You're still universities. Relax in God. Just concentrate in your studies. God is working for your Eve and for your Adam in his workshop. When the time has come, he'll just bring to you. You don't have to do anything. Say hallelujah. Hallelujah.
Kiba bon ki kun samla ki dan kani ka jaka pidang don hapreng ki jing pulie ki jong pi dan hapreng jong pi pidang don ha ki school dan pede ki pidang don ha po ki college bar ha ki school ba te ka benta ka jong pi ka long menta ha ka ba pen shu shong that ha ublei but ublei udang bon Concentrate in your studies. dang pulie ba ya kita ki jing pulie puthi ki jong pi but ublei udang tre ya ka kam ka jong u ban pen kreat na ka benta jong pi Are you with me? atu pidan ringkat bat nga Do you know how to sing that song, Waymaker? inang yu tu ka jing right way maker And the chorus says, what? Waymaker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Even when I don't see you working, even when I don't feel it, you working. Say hallelujah. hallelujah Oh, when we sing that song, we do not ponder in our mind. What is this? What does this lyric mean? We just sing. Even when I don't feel you walking, even when I don't feel and see you walking, never stop walking, never stop walking. We do not do anything. This is very deep. This is very correct, biblical, correct song. Even when we do not see, God is working on our behalf. When we do not feel, God is working on our behalf. He never stops. He never stops. He never stops working. A big hand to the Lord God Almighty. Udon yang ni ublay, ubalong mo utaw bataw ikalinti, ulong mo utaw babat ikijing kular, ulong mo utaw batray, wat hakita kipor kiba manging yoi. Bonsian habang irway kani kajing rway, hoy kalong ka bajiliw ka bakijing mot baha, bar kabalong kat kum ka ktien ka jong ublay, henray bonangi pade ngim perkat bat ngim sngaw tu, ya kata kajing kijing mot ka jong ka. Shisha ublay mauhi utray, ha kita kipor kiba mangi ngim sngaw tu lani ngim yoi, ya kata kajing tray ka jong u. Your Adams, your Eves they are still in the workshop of God. Kita ki Adam, bat kita ki Im, ki badai na ka benta jong pi, kirang don ha kata ka karkhana ka jong ublay. To the young men I say, not Steve, Ong siya ki samla shinrang umday u Steve, but Eve. Henry ka di ka. To the young ladies I say, not Mary, but Adam. Bat siya ki samla kintay, nga ong ba kamday ka Mary, Henry uday u Adam. They are still there in the workshop of God. Kirang don ha kata ka karkhana ka jong ublay. Just please yourself in the sight of God. Just worship God. Just delight yourself in the Lord. Busy for God. I like that song we sang, let the flame burn us. Yes, Lord. Yes, Lord. Busy for God. Busy for God. Busy for God. And God at the right time, He will tell you, hey, come on. Now, you have been closing your eyes for too long. It's time to open your eyes now. When you open, oh yes, hallelujah. I wish if Pastor Ador was here, he would jump and say, hoo-hoo! Ben sngaw pa yala di ha ublay, shakri yung u, bat tray na ka benta jong u, bat ublay un sa ong, hoy pila yo tiya slem, benta kala di ka pori pi ba pin plino iki kamat ki jong pi. Very quickly before we'll close. Ashwa bangin pinway, In the Bible, in the book of Genesis, we will read later. haka kitab Genesis, haka bangin sa puli hadian pat, Abraham had a son u Abraham udon yung kun jong u, by the name of Isaac. daka kerteng u Isaac, And the time for him has come to get married. bat kapor yung u kaladay haka ba un yato siyang kurim. Abraham called one of his chief servants U Abraham ulakot yung tao shakri u jong u, by the name of Eliezer. haka kerteng Eliza. He said, go find a wife for my son. Ulaong kin let ban shimya ka tnga na ka benta u kun jonga. But not from another tribe of people, but go to my family. Na ka we ki jat henry hak na ka ta ka long yeng ka jonga hi. That means believers. Kabamut
para banget. in the present context. Hakani kapor ka baminta. So, Eliezer went. De komta u Eliza ulalet. He met Rebecca. Ulaya Shem bat ka Rebecca. The story very, very, love story. Oh, young people, read that part of the Bible. It's a love story, very beautiful, very beautiful. Kani ka jing tu khana sha phang ka jing it bat ka long ka besngotanat bat ka be itanat bha. Because of time. Namar ka por When Rebecca agreed, hadian ba ka Rebecca kala minjur. Eliza brought Rebecca to Isaac. Eliza ulawan lam ya ka Rebecca sha u Isaac. Eliza, in the present context, is a picture of the Holy Spirit. U Eliza hakapor ka baminta ulong ka dur jong uminsim bakun. The Holy Spirit is busy. Uminsim bakun God is ubun ka. working for you. Blay udang tray na ka binta jong pi. And after But hadien Eliza has found a wife for his master's son Isaac, bau Eliza ula Shem ya kata katnga na ka binta ukun jong kenrat jong u he brought to Isaac. ula walam shaw Isaac. Let us read Genesis 24, Naka kitab Genesis kalanong ka baar pusaw verses 22 and 26. kadukot ka baar puar hadu ar pun 62 and 63. Henry puar but Henry pulai. But Isaac uwan yad na kalinti ka pukri lahai roy naba ula shong ha ka ri shathi. But Isaac ula let yad kai shabar ya ka ban perkhat ha ka lingkha la janmit. But ula kmit ya laki kmat. But ula yo iru but hakmi kita ki ud kiawan. But ka Rebecca ru kala kmit ya laki kmat but haba kala yo iyo Isaac kala hierno na kata ka ud. Namar kala lakili ha utaw shakri hatu e uni ubri ubawan ya kai banya Shem bat ngi but uta u shakri ru ulala ong uni ulong ken ukenrat jonga but kala Shem ya ka jingka but kala penka ya nadi ru but uta u shakri ulaya tu ha u Isaac ya ki e baro ba ulala le anda kumta u Isaac ulaya lam ya ka shapo ka ying trap jong ka Sarah ka kmi jong u but ula Shem ya ka Rebecca but kala long ka tanga jong u but ula ya ka but u Isaac ula pensngot ngen shapang ka kmi jong u. In this transition, it is not so very clear. Akani ka jing batay kam dalong shay bha. Don't go up to 67. I told you only 62 and 63. Okay, now in the Amplified Version, listen. Amplified Version, it says like this. And Isaac went out to, number one, what? To meditate. Ang ni kalaong ba u Isaac ulalet ningkong hakaba un puson. He went out to meditate. That's number one. Ulalet hakaba undon hapreng ka jing And puson. he bowed down in prayer. But uladem ha ka jing duway. In the open country in the evening. Ha kata ka shnong ha ka porjan mit. And he looked up and saw that. But ula kmi, but ula yo iru. He behold, the camels were coming. But ula kmi, but ula yo I ya kita ki ut bekiawan. Isaac, I hope he knew the plan of his father Abraham when he sent Eliezer. Gatip ba u Isaac utip ya kita ka jing tmu jong ukpa jong u haba upa ya u shakri jong u Eliezer. He did not tell to his father, Daddy, allow me to go with Eliezer. Allow me, I want to go with him. He does not know how to choose. I will choose. No. He relaxed himself, and in that evening, the Bible says, he went out to do what? To meditate. You have already forgotten. You are not good students. He went out to do what? To meditate. And he bowed down in.
U Isaac shim lalet siya ukpa ban ong bangarong an let ringkat bat namar unum nang banjit ngan sa jit himanga hinre shim lalet kumta ka e ka ba Isaac ule ka long ba ulet ha ka ba un puson bat Quickly. ba un dem ha ki jing I'm duan. excited. Hallelujah. And after he has finished meditating and praying, the Bible says, he looked up. Hadien pula dia ban puson bat ban duai ula kmet ila ki jong ki kaman. What did he see? Ka e ka ba uyoi The camels are coming. kita ki ut kilayawan. The camels are coming. Ki ut kilayawan. Not only one camel. Am tang ka wei ka The ut. camels are coming. Hinre ki ut kilayawan. And on one of the camels, there was Rebecca. Bat ha wei na kita ki ut kala don ka Rebecca. Are you with me? Atu pidon bat nga Young people, kon samla in one of the camels, Away there na kiot. was Rebecca. ka don ka Rebecca. Isaac was not busy chasing after the camels. He was not busy chasing after the camels. He was there meditating and praying. And the camels themselves, they came to Isaac. Say hallelujah. Come on. I think we close the meeting, Pastor. U Isaac shim lalit ban be na din jong kita ki ut hinre ka e ka ba ule ka long ba usyong ja that u penjai jai la di u puson bat u dem ha ki jing duai. And many young people today, I'm not saying you, you are very, very good, godly people. But many people today in the world, what they do, they are busy chasing after the camels, chasing behind, going behind the camels. Where's my Rebecca? Might be this one. Oh no, this one. Oh no. Come on. Learn from the Bible. The Bible has been written. All the old things the Bible said have been written for us to learn. Isaac was meditating, praying in God. He was busy in his own thing, pleasing God. And when he opened his eyes, he saw camels. And on the back of one of the camels, there was Rebecca. I'm excited for you. Not for me because I already got. But I'm excited for you. Ki babun ki samla ki be ya kita ki ut bat ha kata ka jing be ka jong ki perkhat dei ka ni na dei ka tai hinre nyu I ka e ka ba Isaac ule ka long ulong jai jai u puson bat u dem ha ki jing duai bat hadien kata u khmet ki khmat bat u yo I kita ki ut bat ha pedeng jong kita ki ut ki babun ha wei na kita ki ut ka don ka Rebecca. Young men and young women, I tell you, your camels are on the way. Ki samla shinrang bat kan thai nga kwa ban ong shapi ba kita ki ut kila don halenti. One more time, let me repeat. Sa shisien kwa sha yang abangan ong Before we close. aswa bangin penwai no. Young men and young women, stand. Ki samla shinrang bat kan thai. Hey. Like Pastor Ador, hey. Say hey. Young men and young women, I tell you today, do not worry for anything. Meditate on God, be busy with God. Please God, delight Him in your life. Because God knows what you need. Your camels are on their way. At the right time, the right place, the right timing. God bless you all. Ki samla shinrang bat kan thai hem dei ban kuslai henre pi dei ban pin snow pa ila di ho blai ban pin kong u ila di ho u ban ngan ong pi ha ka por ka ba biang ha ka jaka ka ba biang bat u blai unsab wanra ya kita ki ut na ka benta jong pi.